The text of my sermon at this time is taken from Saint John's Gospel, chapter 19, verses 16 to 18. Ki ktien ha kine ki dkhot ki kren kumne. Namar kata te u la aiti noh ïa u ha ki ba yn sah na thngan. Te kumta ki la shim noh ïa u Jisu. Te da kaba u bah hi ïa la ka diengphna, u la leit noh sha kata ka jaka ba la khot Malei Khlieh, ïa kaba la khot ha ka Hebru Golgotha. Hangta ki la sahnarphna ïa u bad ïa arngut kiwei pat lem bad u, uwei sha kawei ka krung, uwei sha kawei ka krung, bad ïa u Jisu hapdeng. Kaba nyngkong ki jingjia katto katne ha kper Gethsemane. Hashwa ba u Trai Jisu un leit sha ka kper Gethsemane, u la ïakynduh lang bad ki 12 ngut ki apostol ha kata ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. U la ong te ha ki, nga la kwah shikatdei ban bam ïa kane ka niam ka jinglait lem bad phi katba ngam pat shah. Jisu u la pynlong ïa ka jingkhawai miet kaba khatduh, ne ka sakramen ka jingtrai kaba khatduh bad la ki jong ki synran. Ha kata ka janmiet kaba khatduh, u Jisu u la pynlut por bad la ki jong ki synran ha kata ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. Namar tang ha ka sngi kaba bud u la dei ban aiti noh ïa la ka jingim ban long ka kuna na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi, bad na ka bynta ki pop jong ka pyrthei. Trai Jisu u la ai ha ki synran ym tang ïa ki jingkren kiba thar, kiba nep bad kiba ptiar, hynrei ha kajuh ka por u ai ruh ka khubor jong ka jingpyntngen. Wat khih khuslai, nga ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga phi ruh phi lah ban long. Nangta u Jisu ha kata ka kamra kaba haneng u la kular ha ki synran ki jong u, shisha shisha nga ong ha phi, ba kiei kiei ruh katba phin pan na U Kpa ha ka kyrteng jong nga, un ai ha phi. Bad u Jisu ha ka kamra kaba haneng u la kular ruh ban phah ïa u Mynsiem Bakhuid. U la kular, u la batai ha ki synran, lada nga ngan leit noh, une u Mynsiem Bakhuid un wan, uba long thik kum ma nga. Kata ka janmiet kaba u don bad la ki jong ki synran ka la duna ïa ka 24 kynta ba u la dei ban bah noh ïa ka diengphna. Ki synran wat haba ki la sngew kumba ki la ïeng halor ka riatbah, ka shamsham jong ka miet kaba dum tam ha ka history jong ka pyrthei. Hynrei U Trai Jisu u ïai pyntngen ïa ki. Ko ki lok jong nga, kane ka jingaiti jong nga ban ïap halor ka diengphna kam dei ka daw, kam dei ban long ka daw ïa phi ba phin sheptieng. Ngan sei noh ïa phi na ka bynta ka jingbha kaba bymjukut jong phi, bad na ka bynta ka burom kaba bymjukut jong nga. Ko ki lok jong nga, phim da donkam eh ban tip kumno ban poi sha kata ka ïing shong ne. Nga la dei, da la dei hi ngan sa wan ban shimti ïa phi haba ka por ka la poi. Hadien ba u Jisu u la mih noh na kata ka kamra kaba hangne, u la leit noh lem bad la ki synran 11 ngut sha ka kper Gethsemane, kaba don shiliang jong ka wahduid Kidron. Ka Gethsemane ka la long ka jaka ba la shet kylla bad ba la kem ïa U Trai Jisu. Ha ka jingim jong ngi, lehse kan ym don kaba kham pynpoh, kham pynhiar kyrdan bad kham pynlehraiñ na ka daw ka jingshah shukor, shah hiar thma bad shah shoh da la ki jong ki paralok ne da la ki jong ki briew. U Trai jong ngi Jisu Khrist da lade u la ïakynduh ïa kaba kum kane ha kata ka kper Gethsemane. Ka la ju long ka rukom ïa u Jisu ha baroh ki snem jong ka ministry jong u ban pynlut ka por janmiet halor lum ki Olib kiba don hapoh jong kata ka kper. Ïoannis u ïathuh, ynda kumta uwei pa uwei na ki u la leit noh sha la ïing, hynrei u Jisu u la leit noh sha u lum ki Olib. Ha ka por ka niam ka jinglait, U Trai Jisu u la kwah biang ban leit sha u lum ki Olib bad u ïalam lang ïa la ki jong ki synran khnang ba ma ki ruh kin lah ban ïohi ïa kaei kaban satia hangta. La ïathuh ba ha ka por ka niam ka jinglait, da ki hajar ki pilgrim na kylleng ka ri Palestine ki ju leit sha Jerusalem. La pyndap ïa ka nongbah Jerusalem da ki pilgrim kiba leit ai ïa ki jingkñia ha ka templ. Ha kita ki khyndiat sngi la pom ne la ot ryndang ïa ki langbrot khlem jingsangeh. Hadien 30 snem hadien u Khrist, ki don ki nongthoh history kiba ïathuh haduh 256,000 ki langbrot la pynïap ïa ki ha ka niam ka jinglait ha Jerusalem. Ym lah ban mutdur ïa ka jingtuid jong ka snam na kata ka duwan jong ka templ. Ka snam ka la tuid sha kylleng ki jaka Jerusalem. Dei namar kata ka daw ba ki Jiw ki la shna khnang ïa ki nala na sha kjat jong ka templ kaba ïeng halor ki them jong ka wah Kidron. Nangta la pyntuid ïa ka snam baroh sha ka wah Kidron. Trai Jisu, haba u la mih na Jerusalem ha kata ka miet kaba khatduh, la ïathuh ba u la dei ban ïaid lyngba ïa ka wahduid Kidron bad u la ïohi ba ka snam jong ki langbrot ka tuid lyngba kata ka wah. Haba u la peit ïa kata ka snam, Jisu u la ïeng. U la pyrkhat, u la phai sha lade. Namar ba u sngewthuh ba u la wan khnang na bneng sha kane ka pyrthei kum u khun langbrot uba sa kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Ka Gethsemane ka long ka jaka jingduwai, hynrei ka la long ka jaka kaba pynsuk ïa u Judas, ïa ka kynhun shipai, ïa ki rangbah lyngdoh bad ïa ki Pharisi ba kin kem ïa u Jisu. U Jisu u la dep kren lypa ha u Judas ïa kaba men sa leh to leh kloi kloi ruh. Judas, khie leit bad leh ïa kaba me sngew kwah. Leit leh ïa kaba me sngew mon. Lada ka dei ïa nga ruh, leh kat kaba me sngew mon. U Judas mar ïa mih na kata ka jingkhawai miet kaba khatduh.